Ka Vodafone Idea ka thumu ban pen lot san pho hajar adu san pusan hajar kulur tingka hai kini gilais nam banwan ban pen yar ya ka jing pen dan kam ya ka 4G network bat ban pen mi ya ka 5G network khamtam ha kitu kinong ba bakong san jungka ka telco ha ka kai phot jing kinong be tingka ka balat the ba ka Bombay Stock Exchange kala ong ba ka jing pen yar ya ka 4G network jong ka VI hagi khai nyo tuli ki jaka bakong san jungka kan pen khalan ya ka jing ya khon jong ka VI bat ki weide ki company na ka benta ka 5G ka jing pen trekam bat ka jing pen yar ya ka JINGSHAKRI jongka kan long hakinong ba bat ki jaka bakong san bat kan ne ka jing pen yar kan yaj kat kum ka jing tawa ya ka data lo ong ka telong kubor kat kum ka jing pen benang ka jing pen lot jong ka telco ha ka shiteng snam baningkong jong usnam mang tingka arhajar arpusan kalong palat arhajar klur tingka kabala petlong ya ka jing tiu ka jing trekam ka 4G network da jan khat 100% bat pen yar ya ka 4G network da arpo ar million ngut kinong pen dan kam ka jing pen lot pisa jong ka VI na ka benta ka baar jong usnam mang tingka arhajar arpusan lakmi lenti bakan long prahajar klur kat ba ka jing ya trelang jong ka Telecom hapdeng ka Vodafone Group PLC jong ka UK bar ka Aditya Birla Group jong ka India kadang yai piteng ban pen yar ya ka jing pen dan kam 4G network jong ka badhakal yang ka jing pen ya ka 5G network nadu uban hailebar arhajar arpusan ban ya khun persha ya kinong ya le persha ki bakham khlain hakal yang ka pisa tingka kum ka Reliance JIO bar ka Bharti Airtel ka bakham pau nam ka long ba ka JIO bar ka Airtel kila PYNKUT ya ka jing pen dan kam jong ki ya ka 5G network baro ka wai ka ri menta usnam bat kila depan ya ka JINGSHAKRI 5G broadband ka balayaj bet menta hakinong pen dan kam yaki katanan jing keng pisa ka Fitch dangshen kala ong ha ka jing tho wat benya ngingit ba ka Vodafone Idea kan thumu ban pen lot bun ya ka mang tingka jong ka ha ka network jong ka kanang ba kan dangla shushu ban ya khun bat ka jingla jong ka ban be tingka kan chong ha ka jingla jong ka ban ka mai shushu VI menta usnem kala lum ya ka jingyara pisa ka ba arpusa hajar kulur kan thop ya ka khat pra hajar kulur na ka jingterwa bat ba ka badai na ka benta ban pen khalan ya ka jing pen ya ka 4G network bat ban pen mi ya ka 5G network ha ki khat nyo tali ki chaka ba kong san jong ka ban ya khun bersha ya ka JIO bar ki Airtel ban pen kiu ya ka jing mi na wei unong pen dan kam ka VI kan pen lek jung mod ha ka ba pen ya ka jing rung jong ka 4G bat ka UE ba ki nong pen dan kam 2G ki long kum ka lat ka ba bhana ka benta jong ka na mar ki ne ki nong pen dan kam 2G kila ban kala no sha ka 4G shushu ka VI ka thumu ban pen kiu ya ka ne ka jing mi bana i wei nong pen dan kam lingba ka network ka bakhlain badru da ka ba ya trading card bat ki non banking financial companies